ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but 6% ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan. Kilat pathai khubor na kalengkari India bat kiri ka Pyrthei kila yolum ya ka jingtep ba ka Pakistan menta kalapan klan bat penjur ka jing Pahara ya Lehnoh ba Shyrkhei tam ha ka Pyrthei unong yalam jong ka Lashkar Taiba u Hafiz Said. Kilat pathai khubor kila itu ba ka Pakistan kalapha daki army ban Pahara ya u bat kala buru daki CCTV ha baro sitawer ka jakasa jong u ha Lahore. Bat kamsharu ban penher drone hasita wer ka jakasa jong u Hafiz namar bakating yo ka India kasay yo u kumbasay kisipai ka US yo u Osama bin Laden na ka khandau ka Shab jong ka Pakistan. Ka Pakistan kalakam bu Hafiz Said u de Lehnoh u balayo kem bat set patok yo u haying sa jong u hi ya ka bakiong hakak tin nongway ka house arrest. Hanray kat kum ka jingyo jingtep jong kilat pathai kubor. Kamdei satya ka house arrest hanray ka Pakistan ka ai bor Pahara yo u lakum uway na ki VIP u bayareng tat kerdan bat ki he sarkar jong ka Pakistan. U Hafiz Said u de Lehnoh u ba ka India kala thwet la slemba namar ba u de tau nong plan lani u mastermind kumno banherthma ha Mumbai ha ka arpun reuterek u naiwing arajar pra lani ka bakijiong lingkot ka 2611. Hadian baka Pakistan ka kam bakala kem ya u ka India kalapan ban phano yu u sya India ban toket hanray ka Pakistan kam syam la ailat satya bat hadu menta udang rit ngan ha Pakistan. Kani ka jingle ka Pakistan kala pelong ya kiri ka Pyrthei ban Bynthiew bat ban ben ya ka Pakistan da ka bakano baka a jaka rit ngan ya ki Lehnoh pentriam kala pankan maru ba ka dei ka ju kani ka ri ka Pakistan. Kaba penri yu Osama bin Laden ha Abu Tabat ka jaka baki sipai jong ka US kila yo ban peniam yu. Kiri ka Pyrthei menta ki pai khmat sya ka Pakistan kum kari ki Lehnoh.